Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtiap ka ba khamnya lecture ka City Office 100 Academy ha Malki. Hadian ba ki kato kaningot ki Emilia juga Assam ringkat bat ki officer ki bana ka tega jela kila lej bantuklar hakabayde bat ka jinglong jingman jong ka thain langpi kala pen bitar ka seng FKJJP West Khas Hills District bakin lej ban a shisandon daga jingtho shau kledo jong ka West Khas Hills ba on shim kya ya ka tega kam kumban chup pen kan mau dang men hakashi phau tarik mentau bana ki te ki he ki hain ki bana ka Assam kila poi shi ka thain langpi bat pen long ru ya ka jialang ha ka tega thain bat kila lej ru banjungo ya ki katok ani teli kishnong ki bakun thop ru ya ka shnong mau sikar ma koi bari pat kiwe hakabalaya kopru daka baong baumsha watang si inshiru baka langpi kan hap haka jela Meghalaya Driver गाड़ी देखा बस ना आगे जा हम लोग भी समझ ना पुलिस समझ wan jurip ke jongki nakaliang disiru la pensyai ba musim London kanu ko official ke jeng pentip kai ga bopen suksi kai ga bopen sok thang ngi kalong ba boros ka tung ngi burom ga ta status quo boros ka tung ngi yai burom ngi yai perkhat ya kai ga ta ka jing te ka jing keren hapdeng konrad sangma baru hemanta biswa sarma hak meeting ga balong halang pi ringi iman la kapur ki yai beteng si yai beteng ga ban wan ga ban kam ga ban pensrai bat ku mengiu imenen ha sajan le ki dakam sundon bat ki da ong ba wat si ensiru kem ai kitu kim di syu kiriu pat ba kim di syu kiriu madan ri kila di kibriu ki badon haka an kibriu ki nong thau an jong Assam hi ki kam ga tu te ka bumut ga pen i ba ka i ka jingkwa ga jongki ba kalang pi kala dai lupa ngiu i ha haka session ke badang dep na kaliang jong konrad sangma bu kren bu ong ba un salum shoban penbet ya ka phase 2 un lum ki stakeholders un lum ya ki briu ki badon haka tu ka jakai ki banyak keren haka banyak penbet ya ka phase 2 Henry ngai i kan ka jing le suk shek ka jing muslia jong ka sarkar Assam hi ka bumut ka pen isai ba maka hi kam burom lane kam nyokor ya kata ka status quo lada kalong ka yailong si yailong kumni ni mentang ni kwa ka jing pensai na kaliang jong state government nang ni na po ka jala ka jing ka Meghalaya baka i bakan ong halor ka ni ka jingja ka badang dep ja si sajan kam dei ban snap jar balada ka snap jar u Assam nang thi uwan ya kaban kam ya kalang pi kabadang don hapo kajing ya penbet lada ma unut ban ong ba si en si rum ai ngilingi keren syai kan kesni watang siteng en si la ni siksai rum nginum ai lada ma kiki kam ngir ni kloy ban kam bat nginyang ban ya da ka nginyang ya kaban ya le nam ta jongka la kalong da kanu ka rukom ru kani kadai kasin ka bakhaddu ngathai ban kaliang ga jongi ka bangingin sukut tangkum ni rinang ni syakmat lada ka Assam hi kadang yai beteng bat lada ka yang kadang yai menti ka sarkar jalla ka jongi ngir ni simpat de ki senjam